Kohan men ko para ha u try Jesus Christ menta kesni ha kano ko no ka por ka ba philai por ngakar pa de phi ba phin le che ying ba phin pule ya ka jing pule ka ba nangkong ka ba ngila pule ha ka ne kamas ka ba khoj ka ba ngisem na ka kitab jong u Jeremiah kalanong ka ba khat nyeu de khot san hadu shipo ka kitab Jeremiah kalanong bakat nyeu dekot san hadu shipo ladangi pule ya kane ka jing pule kadon ka ju kathim lane ka ba khot yang abade piban pusan ha ka jing pule ka banangkong bat kum juru ha ka gospel kalain ka banangkong ha ka jing pule ka ba ngiyos ngomenta na ka kitab Jeremiah ka ba ong kumne latim yau briu ubashania ha ubriu latim yau briu ubashania ha ubriu nang dapat uba penlong ya ka do ka jingklain jong u kane ka de ka jingkhot jong Jisu yang abade phiru leng ba ka gospel ha ka jingpule ka banangkong kumong menta latim yau briu ubashania ha ubriu bad uba penlong ya ka do ka jingklain jong u ka de ka jingkhot yang abade phi man kasngi jong ka jing jing ban pech ban puson hato manga mapi ngim donse kane ka jing shania hala ka jong ka bor kumobreu om dei banga shania ha ki wei henre nga shania hala ka jong ka bor nga shania hala ka jong ka spa ka phau ka bangadan nga shania ha ki breu om dei hoble nga shania ha kane ka perthei ha ka jinglong jo kane ka perthei ha ka jing subha jong kane ka perthei kane ka dei ka jing ong jong kane ka lain ka menengkong bat kum juru ka lain ka baar ko hanmen ko para nang dapat nginang yos ngau susu na ka jing pulai ka menengkong ka bong la kerku yau briu u ba shania hautrai u ba ka jing shania jung u ka dei hautrai lada manga ma pingi don ka jing shania hautrai lada manga ma pingi IT la de hautrai lada manga ma pingi im kat kum ka jeng im ka bautrai ulah hikai ka bautrai ulah pen I yang abad pi leng ba ka jeng hikai ka jeng u leng ba ka jeng im ka baula im ngin sayo ya kita ka jeng e ka jeng kerku ha ka jeng im jeng I ngin sayo ya ka e ka bangi don kam ha ka jeng im jeng I kum ki breu ha ka ne ka perthei bat ha ka jeng im lawe jeng I Henry lada ngim don ka jeng shania hautrai ngi ai ka jeng shania ka jeng I ha ka bor jong nga marwei hakabor jong kane ka perthei hakabor jong ka jingdon ka jing em ka junga ne ka jing sngu baha ka jong perthei ngan sa sha penrem na marturai hidala dewang la tim yo breu uba shania hau breu bat uba shania waiti halaka jong ka jing sngu baha jong ka do habangi page ha ka jing ka gospel ru ka de ka jui ka tim ka bangila ban yo I kum bangila yo sneu ha ka kitab jung Jeremiah kalau dong bakat nyeu ngi yo I hang ne don arngut ki breu ka jing pole banengkong ru arngut ki jaj breu wei basania haladi basania ha ka ne ka perthei basania ka jing don ka jing em ka jungu wei pat basania hautrai aga gospel rungila bani I arngot ki breu na arngot ki jinglong u breu boruspa u bashania halaka spa ka peu habau ne breu boruspa u shania halaka spa ka peu u IT yalade med badman sim haka spa ka peu ka baudan u kled no ya ki wei umla ban yo I ki jingdon kam ka jungwei ban yo I ja ayu yaw ne breu boruspa habakot ka jingem ka jungu yo I shisha uyo ya ka jing tim ha ka ding bom jelep ha ka dujok ha ka nurok ka bangi ok Henry ha bangi I pat yaw briu baduk u Lazarus ka kerteng rulai u Lazarus u umdane e ha ka jing em ka jungu u shania tang hautrai namarba u hab ban ap ya ka e ka ba ki we ki ai Une udan ka jing shania haki wei haki breu ki babaha haki breu ki balai isneu udan ka jing shania tang nautrai ngan bam ngan yo ngan em kat ka bautrai yo ayenga ka bamadu IT lud yala di hautrai
Wai tilut yaladi tang ha kajing ik kajung utrai tang ha kajing ri kajing sumar kajung utrai baca ayu ha bakot jong kajing em kajung uyo ya kajing suk beneng uyo ya kajing tengen uyo ya ke e ke baudon kam ha bakajing em kajung kala wain lakut nakane ke perthai ko hanmen ko para ngi ha ban pej ban khmi yaladi ngim dei ban long kumuneu baruspa kaba haga gospel ka kren bat kumjuru haga jingpule ka banengkong ka bang yosngeu ngim dei bandon kata ka jing syania haladi ban ngim dei bandon kata ka jing khwan ladi kumba khwan ladi uneu bro brospa ngiyo i ka jing khwan kaba uneu breu udon haladi haba ulapoi haka ding bom jelep ne haka nurok ngiyo i ba uneu bro brospa udang kuwa ba ulasros un lej ai ka she drop ne she jau hau hadu ba udan hadin apa ding dujok udan ka jingkwan ladi udan kata ka jingkwa tang haladi yo i ya ka jingdon kam jong ki we hak perthai rukum jo wat hadin balapoi hanu rok rukum jo udang don kane ka jingkwan ladi udang don kata ka jingsyania tang halaka jong ka bor tang halaka jong ka jingdon ka jing em ka jungu ko hanmen ko para kanai kade ka jingkhot ka jung turai yanga bade phi menta kasngi bat kum juru haman kasngi jong ka jing em ka jungi ngim dei bandon ka jing syania ha ka jing em la jong ngim dei bandon ka jing syania ha ka perthei la ne ka jing subha ka jing don ka jing em ka jungi kanai ka bangila banya i ha kanai ka juk ka jungi menchua ka ri khasi jungi ngitip khamtame mangi ki tribal mo ngi don kata ka jing yalong ka wei bat ki para brewjingi om day tang si jing sisem om day tang si snong hanre baro abangi kandulang habangi ngidon kata ka jing elong ka we ngidon kata ka jing su ka we ngidon kata ka jing kloi ban yarab ya ki we ngimdon kata ka jing khwan lade ngimdon kata ka jing perkhat tang na ka benta lade kumbang ilong menta ngidon kata ka jing elong ka we baro keliang hanre kadang mi gisni kane ka jing elong ka we ka jingi kane ka jing kloi jingi ban kener ki ban yarab ya ki we kala duno dari mata kedang ngila bani i menta hapori khasi jungi ladon kinong krong ladon ki breu ki kimi ki khon ki jungi ki bahing sem jungi ki balalai bo yala ki jong ki mei pa ha bakila temen ha ki ying sa temen old age home ke bangi ong ladon kum kita ladon ki khon ki banaying sem la klet no la kantai no yai mei pa ha bakila temen la phasa no shawe ki don kum kita ngila yi babon ki konsuet ki la lai bu no hajaka sa konsuet hanrai menchua om don kumta kum kine om don om jia hari khasi jungi hakane ka than ga jungi haba ki khon kim don chu i mei pa ki ba haying hasem ki uri ki sumare ki pet ki khme ki pendap ki penbiang ki hanrai menta baro kine kila jano napo kari khasi jongi kalong ke basnusi ko hanmen ko para den mata kadau menta kasngi kadai kasngi yo le se ka bau trai u khot yang apa de phi bangin pet ngin khmi ya kane ka jinglong jongi bangide ban pendon biang ngide ban wan ra biang ya kata ka jingkloi jongi ban krishan ya ki we ban ya rap ya ki we ban ri ya ki we om dei tang ka jingkhwan la de om dei tang bangasania tang ha ka bor ka jonga ko hanmen ko para to ken ha kane kasngi ngin ya duwai to ken ha kane kasngi ngin kerpa dio trai bon krishan ngi un ai bor ngi bangim dei ban shania tang ha kajing don kajing em kajungi hanre ngi shania hautrai kajing shania kajungi hautrai kalai kaya lam yang abade pi bangin don kata kaman sim ban ya rap ya kiwe kadan kaman sim yang iwe pai we ban ya long kawe bat kiwe ki breu token ngini du wajar jar ha kadan kajungi ha kan klemat haswa bangin wanra ya gijing terwa gijungi halor keduan kedupat kejungu belai